Madai kapung kapate doka, lani kabom te doka, Henry kabadon doka. Madai kapung kabadon tangki doka temai ne dokarim kamper. Weba pila kwai ban penon kam ka full set jong shortcuts. Kidoka kindat ya pi klem sange. Par weba ka doka kalawan. Kan nom petchu kan apsai te jaga. Weba pila penon kam daki shortcuts powder. Hang ni ngites yung ni jingbam balatep kum uping atak rengkat uni powder pinu I hang te powder kidon arong kum ta ki jingbam ru ngidon arong kani kapung ba kham juat phaban khwai bat omdei tang kani kapung ngadala dihi ngala lej de ki bon teli ki pung ban khwai ki pung ki ba juat ba ki ba ban khwai Henry ngasem Bawat kitray pung ru kilas dang ban pej madong namar. Kat balik lada ipung iba shispa san post teng sngi ngadang yo sausan kilo. Kani kamdei ka jingkren tok ni syukur ban ngamdei hiru ubriu bakumta Henry. Ngashuy tu ipi bamintang kilas dang ban lunch yo jingbam batamay balatip kumuping atak bat green attack. Baro si ketung iju pendon kam daki moida ngapa klek lang ye pi bat ki biscuit bat spray daki sen namar bangim padon lau jong ujing bam kum ta ka jing tri kam hoi wat laki ni sen ki tri kam bha Henry kam padla ban tri kam 6% kadang tri kam dang nyo po hadu prapo persen Henry menta pat 6% kala tri kam lada pila persang ban mat ya ka full set jong kini ki shortcuts pin sa shem hadu katnu ka jingdai doka hakani ka pungawan khwai tangkumba arkenta ngapoi ka por lai beji bat ka bai pung ka ditang shispa sanpo Henry nga khwai tang hapo ka arkenta lai beji du san beji ka jingyo doka jonga kanum dunashu ya ka sau kilo Bat omdei tang hakani kapung ngala leja ki sanriu tuli kipung bat ngala syam baka jingdat doka kalong kabapaka shisha. Kajing tiet ya kini kisen kam nom don jingkala pila ban tiet baik tangka set jong super set lani ka set premium set lani pila ban tiet daka full set weiba la tiet full set pila yo lang bat jingbam ngidon ki jingbam ki bat jerngam bat ki jingbam ki baping Kumtu kumbaladon how te shortcuts powder. Bun sin ngi kinong kwai ngi bakla. Bat ngim don hiru ki jingbam bapaka. Ngi aipsai jaki dok ha hawa lani hapung. Daki jingbam rong yong ngi kwai do bali. Lani ngi aipsa do bali ngi kwai do bayong. Di na kata kadawru. Ki dok ha kim daj bha. Henry how new shortcuts. Pinsem bangin aipsa ki doka laningin bread do te powder ubadon yo rong jerngam bad rong ping ngi kwai do rong jerngam lani rong ping kabamut bangila kwai sendon yau ba ka doka kayit lani kawat ban bam yau ba ka kwayit lani kwabam hang ni ngidon ya ka full set jong shortcuts Super but ya ka full set jong shortcuts premium. Kini baro arjaj uping attack but green attack. Kidon kaju ka flavor Henry kishu ya per tangkarong. Lada pikwa da karong ping but lada pin order sa syuat haka jing to jong pi ba pikwa yo rong ping blani da pikwa yo bajar ngamru. Pin shu mention na ka message jong pi daw green attack. Nakaliang jongi lada de yek liquid lani powder ngenom di tat ondang ila depan persang shuai ladi pat penti kena shuai ladi bun sin lada de hakipung nikiwa yakini ki jingbam temai mentang ila persang lakumba hashpoteli kipung badamangahi ngap penti kena yakinong kwai baro ki ba penon kam yakini ki jingbam doka Klem artatien kadok hakan dach. Tangba pihapan penun kam. Rengkat badu powder. Uni powder udon kata ka jing sama kabak laban kring syai gedok ha.
but way baka doka kalawan ka doka kanum petju namar kita ki powder ki bastem ki jalud barakot sa setang uba jerngam bat uba ping kini ki bajerngam ki ba ping ki tang baki kamslem kini ki baret bah kumta ka doka ban bam ya kita ki sen kamdap bat klem artatin lada ka doka kawan arteli kandat yo kwai jongpi baro arteli lada kanwan laiteli ru kandat baro laiteli ya ka jingwan jongki doka pin itu leng baki bubbles lani kumbayong tnam bad lada ka doka kalawan bat pila itu leng baka jing tnam lani ki bubbles bat ka doka kamdat yo kwai jongpi kabamut baka don jing duna kwai jongpi lese no pong uksai lani kwai namar lada he tan uksai ru ka doka kamdat he tan ukwai ru kamdat he tan usisa ru kamdat he tan upong ru ka doka kamdat hakini ki baladap ki babuan ki nong kwai ki ong yang baki syamsi tomban kle Henry mental lada pi penon kam ya ka full set mdan jing sitom shu ya pi ban kle lada kle manu ru kle kumnu ru ka doka kandat bet lada pin kwai da ka super set the hau te jing bam lada di ba ping lan ni ba green the dau super bat basau the hau powder tang dau basau lada pi kwai da ka premium set the baro arjat uba stem bat uba blue hau jing bam bat hau powder bat the tang dau ba stem persyang yakini ki jing bam thamai ki baken saitam naka shortcuts company pin salap bat pin sesem baka jingdai doka omdei naki aka baro banengkong kadei naki jat jingbam kador jong shortcuts ping attack bat green attack kadei tangsan spa nyupusan nengka sipuket bat yakeni sipuket pilaban kwai hadu sipo hadu kat arsin kumtala da pintit ya ka full set jong super kan poi siajar kandai spa san pusan bat ya ka full set jong premium kadai khat riu spa nyu pusan Henry la da pintit be tang set kam dei full set kan ne hi kumju kumta perlok la da pikwa ban tit ya kini gisen siul pa ka pisa da ka Google Pay hau number prapralai nyawan riu nyon riu lai kandai screenshot ya ketuga jing siu pisa jongpi pa syangi ya ka kerteng ya ka address rengkat ka screenshot ha WhatsApp jongi kandai not pra praiwei sau ar pra pim dei banting lane suir ka pisa jongpi kanum ja but wei baka tiar jongpi kampat poi ka kti jongpi wat la kaladon na ka kti jongi rei kadang dei ka jongpi batla de jia bangimla ban penpoi ya ketiar ke jongpi wat nam artatien ya kapisa ngilaru ban pen paino kataru kasyong hakamon jongki nong tiet lada don kenu pim dei banting artatien lanis ngauleran fun be janga hun number fun jonga prapralai nyon riu lai kandai parlok persyang ya kini jingbam kwai kibakan sai next